Ka Prime Plots and Properties WhatsApp channel na ka bynta ka jingïadie ïathied ïa ki jaka, ki ïing, ki nongrim ïing, ki commercial space bad kiwei kiwei. Ha kane ka WhatsApp channel ki don advertisement tyrwa die ïa ki ïing, ki jaka tang lyngba ka WhatsApp jong phi. Follow ïa kane ka WhatsApp channel mynta. Ka link ka don ha description. Ka seng Federation of Jaintia People mynta ka sngi 17 tarik u Nohprah 2025 ka la leit buh da ka jingthoh sha Member Secretary Meghalaya State Pollution Control Board lyngba ka office jong u Deputy Commissioner East Jaintia Hills District Khliehriat, Meghalaya ban pyrshah ïa ka public hearing jong ka Shree Cement ha shnong Daistong kaba la mut ban pynlong ha ka 19 tarik u Nohprah 2025. Ka seng Federation of Jaintia People, Jaintia Hills District, JHD, ka la ong ba ngi pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong kane ka Shree Cement ban pynlong ïa kane ka public hearing kumba la pynbna da Meghalaya State Pollution Control Board, MSPCB. Ngi kum ka seng ngi ïeng skhem ban pyndam noh shisyndon ïa kane ka public hearing na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Shuh shuh ka seng ka la ong lada ïoh lad kane ka Shree Cement ban pyntreikam ïa kane ka factory kan wanrah shibun ki jingeh, khamtam ha ka jingïadei bad ka koit ka khiah bad ka lah ruh ban pynjot ïa ki khlaw ki btap bad kan wanrah ruh ïa shibun ki jingpang ha ki por ban wan. Khatduh ka seng ka kyntu ïa ki bor ba dei peit ba dei ban pynduh ïa ka shisyndon ïa kane ka company factory. Kane ka long katkum ka khubor ba la phah da u President jong ka Federation of Jaintia People, u Bah Timothy Pala.